Ki VLE kila ban activate ya ka insurance da ka ba kilit na ka website kung bangal ay ka link ka description. Pila ban register lani ban choose sign in bed lada PO ya ka authorization link na ki nong page nong kmi jong ka CSC na ka district lani ka block ka jong pi ngak di nga sya authorize ban register na ka to ka link ka baki ai tinga pendap ya UID jong ka CSC nang ta kumajulong ayo password jong ka account ka jong pi nang ta pada sa pendap ya u captcha nang tapan kababut kalong ban sign in sisin ma pila sign in pinyo ya ka dashboard jong ka registration haka by day ba kanika insurance kabanta ka banangkong kalong ba pin habban pendap ya ka personal detail kum ka karteng ka jaj ka karteng email pa nang ta ka gender ka jong pi lapidi contation rang ni kum ba pilong bat kibai pada ki detail ka ba kibakan pan pi don kamru ban ay ka kanhun ka ba pi don lapide ki ST ne SC kat balong pi pendap kata pi haban upload ru ya ka profile picture kani ka profile picture lara kimpan ya ka size pi haban page ma pi persang ban upload ha ka size ka barit lada ka rit palan pi haban penhe lada ka he palan pi haban penrit tika syong ha ka jing lap jing syam jong pi lada kapan le kumba ka pan lada kampan persang ban le kanu kurkom ka basuk na ka benta ka jong pi nang ta sa ai saya ka qualification detail pila ada pulih do ka kadan ka bakat no nang ta kan wan sa ka benta jong ka address jid ka address nang ta sa ayu pin code bat ha ka benta ka bakat do kalong ba pi haban ai ya ki document proof kala banlong ka driving license ka epic lani ka voter ID ka bangi jukhot bat ka Aadhaar te page ma pi kino ki dokumen pidon na ka banta ka ID sa ai nang ta pi haban pendap yo to number nang ta sa upload ya ka file tika file format ka pan ya ka JPEG PNG PDF tilada kawai na ki kam support persang ban ai da kawai pan kum hangdi nga persang ban upload ka PDF file kam pediang teng ai da ka JPEG nang ta pada kapan card rupiah ban upload lain notang ya kani ka dokumen jong ka qualification amdan kam ban pendap number resu upload bitang ka file sisi ma phila dem saya proceed to pay hangdi ngan ongi pi ban sio arspa tangka pentikena ba ka wallet jong pi ka di ban biang ka pisah lada kam biang ka pisah kan sai error namar haka wallet hi laju yo ya kan ka jingtip ba kadi bandon lakumno kumno sispa tangka mat kan ka sispa tangka kadi ka bahab ban syong haka wallet omla ban sai tihadim bapil ayu password sa bateng ban siu bat hadin bapil ada ban siu pinyo ya kan di ka dashboard hangdi pila ban page ya ka detail ka jong pi la ka detail ka ba pi pendap ka long dem ka badai balada don jing bakla pi ban penben tementangan klik hangdi ba piru pindup yo jingmod lani ban yo i ya kai ka ba pia ban le bat ka long kumno hangdi kumbang apan EP ti hadin ba pila page ba ki ki baro kilong ki ba biang pila ban yaj sa ka banta jong ka module hakan ka module ngan ong EP pio nangkong pia ban jit ya ka language hangning ai English te hangdi pio kumba khan real tali kini ki PDF file ki ba pila ban pule te pilan shwa ya ka wei haba pi klik lunch ka ba mod pila ban print lani ban su download
kasuki ke internet kendian wat sengawi ai handrai hakan ka por ngakwa ban ong ru ep ba lada pisham jing e ban penrit lane ban resize ya ka dur ka ba pi scan na ka scanner pisham jing e ban penrit ya ka ban upload ai ka comments ke jong pi ha ka comment section khnang ba ngindup la ban panmi ya ka video ka bai de hlor kata khnang ba phindup suk ka kam ban kloi ba ka nomdon ke jing e ban panthut ha pedeng timanta kan ka file kala dep artat ban download ti pinyo i hang de ba kadon ka option ban print ban download haka device ke jong phila ka long haka PC lani haka smartphone tia kan ka file mantanga save mar ngala download dengan khang no sisi ma phila khang ya kani ka file ka ban kong pinyo pada sakawai pada ka file haka ba pinyo i kini ki budam mata ubudam banengkong ula blue anda ngalak khang kini ubudam ba ar usa blue kumni phila ban lunch dan ban print ban download ya kini ki file kini ki jing tho bro ki dish phangka insurance ki ba phya ban pule sngotho eki bar anda phila dep kumta phila ban attend ya ka exam phya ban shong exam ti hangni ka long ka ek ba pen shisha man pentiknai pi ba pin puli ba yikni jing tho baro sngotho shai ban anda la dep ban sngotho shai kadon ke jaka ba pin haptik hangni hakajan ini ibanga prui hangni di basau ma pihak ban menjor ba pila le ek ke baka dawa hangni bandon kam ban activate eka account nang ta pade kadon saka jaka ka ba pinyo eka result bat ka certificate temta da yai chaka dashboard hangni pinyo ba kiran kini ki option hangni kawai ka dina ka banta ka jingpule la phila pule lut nam yakni ki file ki ba kila ai kadai kani ka banta ka banengkong nangta ka ban sabut kadai kini ki module khan riu tali ki module hatu phila la nam ban pandap kaban sabut kadai saka hadin jokani ka module kadai ka exam ti hab ban shong exam kanu tali ki exam phila la ban pandap na padeng jokini ki khan riu tali nangta ka don saka banta joka result bat ka bakhat du andai ka certificate tienda la ban pandap ikini baro ka ID na ka banta ka insurance kan sa activate ban ensala ban le ikiwi pdiki kam insurance na ka CSC tinga ngai scam bakani ka video ka ajing mantoi ajing mon epi wat klet man ka shaning ina ka por kubleshibun